Katkum ki khubor ki balayo lum layathu baka spin kala sakhi ya ka sha penyap beriu jong laingut hakanong ba jong ka elche hadin ba uwei ukhana ubadang kasas nem karata ula phla ba ula penyap ya ki kme ki kpa bat upara jong u hadin kajing ya kan at kabalami hapedeng jong ki tang na kadau u wifi ki pulit ki lapen tikna ya kate kajing ja hakaba kim shim lapen pau ya ka kerteng jong ute ukhana badang khatsan snem karta hakaba ki lakem no ya u hakasngi thoding jong katayau kabala dep halor kajing dan keti jong u man penyap ya ki laingut ong ki khubor ka Spanish press kadau kabala penlong ya uba un le ya kane kakam kadai tang namar kajing ya kenat kabala mi na kadau ba le bha ha kajing pule jong u ong ki khubor ki balayo lum na ki lat pathai khubor ka sinhau katkom ki telong khubor ki balayo lum layathu baka kemi jong ute ukhana kalapen lapen dukut no ya u wifi ba uju pendon kam nakadau kajing bom pule bha jong u haskul batru kajing bom tere jong u ban yarap kam lang hayin ute ukhana ula shim ya kasuloi bat siat yap ya kakmi jong u hashwa ba un penyap ya ukpa bat upara jong u badang shipo snem karta dakate kaju katiar ha kapor ba kiwan pai shalaying bat lap ya ke kabalaja ute ukhana ula shong bet haying sa jong u harengkat kite kimet yap hadu laisengi hashwa ba un kubur bat phla ya ke kaba ulale ha kiba haying jong u kiba ladon kajing sengup her hadin bakim yo sengup na kate kalong ying kipulit hadin kate kila kem no ya ute ukhana bat ula phla biang ya ka kaba ule haka Elche police station